Ka Jaintia Students Union ha ka 10 tarik Lber ka la dawa ban kyndang noh mardor ïa ki nongwan buhai shnong be-aiñ ha Lakroh bad ban weng ïa ki kyrteng jong ki bym dei trai shnong na ka list thep vote bad pyntreikam mardor ïa ka Inner Line Permit hadien ba saw ngut ki trai muluk ki la shah thombor ha Hawai Sutnga. Ha u kyrwoh u Education Secretary ka JSU u Bocheromi Pohsnem bad ka kynhun wad bniah ba ïatreilang jong ka Central Body bad ka Syndai Unit ka la leit jngoh ïa ka Lakroh ha ka 9 tarik Lber ha kaba la shem ba haduh 95% na ki nongshong shnong kim dei satia ki riewlum bad kiba don ïa ki kot ki sla ban shong shipor hynrei kiba la pynskhem ïa ki jaka sah jong ki. La pynlong atiar ïaleh ïa ka jingïaishah ka jong ngi, ngi kyntait ban long ki phetwir ha la ka jong ka jylla, u la ong. Lada ka sorkar ka pulom ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ngin sa pynlong da ka jingïakhih kaba jur ha ka jylla baroh kawei, maham u Bocheromi. Ka seng ka la buh ïa ki hynñiew tylli ki mat jingdawa kaba kynthup ban kem mardor ïa baroh kiba don kti ha katei ka kam thombor, ka jingpynduh ïa ki NOC bad kyndang ïa ki nongwan buhai shnong be-aiñ na Lakroh, ban pyndam ïa kiba bat EPIC lane Aadhaar na ka thup kyrteng thep vote, ban khang dam ïa ka mandir ba la tei be-aiñ kaba pynkheiñ ïa ka hukum u Dolloi SDO jong u 2024, ban pynduh ïa ki jingleh thok ban ïoh ïing lyngba ka PMAY bad ki job card, ka jingtalasi bad pyrkhing katkum ka MRSSA bad ka jingpyntreikam ïa ka ILP nalor ka jingker sainar ïa ki jaka khappud ba la sahteng naduh u 2025. U ophisar ba pynlong jingtohkit u SI Rymbai ka Muktapur Outpost u pyntip sha ka kynhun ka seng ba kumba saw haduh san ngut ki suba don kti la lah ban ithuh ba mynta ki dang pynlong ka jingbeh thong ban kem ïa ki. Katba ngi dang khmih ïa ka jingïaid jong kane ka kam, ka jingithuh ïa ka kam pat biang satia. Ngi dawa na ki pulit ban kem mardor ïa uwei pa uwei u riew khawpud uba don kti ha kane ka kam thombor bad ban pynthikna ban pynngat ha ka jingpynshitom ba tyngeh katkum ka aiñ. Ka sorkar ka dei ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ki trai shnong. Ngin ym shong thait tad hadien ban da pynïoh ïa ka jingbishar hok, ong u nongïalam ka seng. U la pynkynmaw ruh ba ha u snem 2024 ka JSU Syndai Unit ka la rah ïa kane ka mat kaba ïadei bad ka jingtei be-aiñ ïa ka mandir ha Lakroh. Na ka liang u Dolloi bad SDO ka Amlarem ki la ai ïa ka hukum kaba shai ban pynsangeh ïa baroh ki jingtei. Hynrei haba ngi leit jurip ïa katei ka jaka ha ka 9 tarik Lber, la pyndep ïa ka jingtei. Kane ka dei ka jingbymkheiñ snep bad ñiew be-aiñ ïa ki bor synshar bad ïa ki riti dustur jong ngi. Ngi dawa na u SDO ba u dei ban tuklar mardor ban khang dam ïa kane ka jingtei be-aiñ bad ban pynshitom tyngeh ïa kito kiba pynkheiñ ïa ka aiñ, u la bynrap. U la ong ruh ba ka seng ka dawa ïa ka jingtohkit ba mardor da ki bor ba halor bad ban weng mardor ïa man kawei pa kawei ka job card ba la ai thok bad pynduh noh ïa ka jingai ïing PMAY ba la mang sha ki bym dei ki nongshong shnong. Nalor kata ka la ong ruh ba ka sorkar pdeng bad sorkar jylla ki dei ban kyndit bad shim mardor ïa ki sienjam ban pyndep noh ïa ka jingker sainar ha lynter ki jaka khappud ka India Bangladesh. Ong u Blai Kynrad ba da ïa u ban shim kamni. Halor ki issue ki jia hapoh ki ka thaiñ jong ngi ma. Khamtam hapoh ki elaka Sohra, hapoh ki shnong Prok specific. Te nga sngew ïa khublei na ka liang ka seng khynroo JSU Student Union kiba na ka chnong Syndai ki khun ki ryngai. Te khamtam ka Central Body ba ïa nang kam ïa ka jingkyrkieh jong ki na ka bynta ka jingjia kiba jia hapoh ka thaiñ ka ri yong i. Man ka ïa wa i la to MT lang. Te ïa ong na por le ki point kiba da khana ki lang ki. Te kawei na kong hi toh ka jingjia ma. Jingjia. Kin sdang ba kan ba ma. Jingjia. Hi toh ka 5 tarik ma, ka jingjia 5 tarik. Nga tip ka 5 tarik, te tip ka jong ka 6 tarik. Te mas ni ïoh jingtip ba toh em jingjia ta ko Prok. Te jan ki. Te ka liang nga pun ïoh SI in charge ka Muktapur VPP. Te hadien phi phone u lei contact u lei je sngewthuh bha u kam lang case. Te ka kylli u toh ba kane ka case to hap, kane ka kam to hap file ka, hap file case ka. U lei jang tu di lei jang u ma de lei ka kan tu sing tu ki. Hynrei process ngi ka phah ngi ka cha OC, Dawki, ha Tyrniang Bri. Kata ka kam ka jingtip bynta. Te hadien hangto, hadien hangto, te mynta ïoh jingtip na wan wan, hynrei nga follow up, hadien ba ki phone calls na pok shong na kro, plus na kata ka hawai wahai, hawai sutnga. Wat to wit phi na em ki hospital. Te investigation da em ka jing, da em ka, ne ha ki em ki na em nang stable ki. Ini em ka em ïa ki jingtip ki ko jia le identify ko ko em ha ka em ki nang itu. Ne ha ka kam ka FIR ka khana ka to um to ka so ki. Bun ki 20 channel. 20 channel ki. Te nga ïa hopefully da mynta recover ki tu ki khynnah, ïa ki to identify biang. Te na ka liang nga ïa ong to wa kitu jingjia ko jia tu sngi. Ngi na ka liang ka liang nga i jem i wa to kitu ki bru ki khar ma kam kam ki sa to to po channel to to ngi ong to wa dukat ki wa dukat ki wa mi pik tu. Hi le si ïa ku man ki wa ki wa na bar le. Ki wa na bar le. Kata ïa ku jing eh. Ïa ku man ki wa na bar le na ba ka kam ka jing from time to time ma ka jing ka kam ba nga wa ma chnong ka kro ong to wa. Ïa ki wan ki wan ki newcomers ma du ïa ki ni ki relationship. Te ki dang ma chnong da le wi te. Ki lait noh ïa ki khynnah skul, te ki lait noh ki em kam, ki to ki kam ki ko ki ki te ki ïa ki ïa. Te lait ïa ki te ki ha ki ïa, te na ka trai biang u leh mynta nang ïa ma chnong wa ki khia te. Wat u man to ka te man aggressive lo, har ka kam ka kam na ki khas tu rap ïa ki. Rap kam ki na da rap em ki issue tu kani kata kani katu. Te ha wi to wa ni case di kata ki ha ka ong ka normal. Nga kini kam la lai smat nga da mut ka jingthmu nga ni ka sngi to lai sa thanat. Ka follow up ka monitor ka hajo kam kam lai ti ka. Te ka te ka jingthmu nga. Te to ar ban ha wi to wa ka mandir ma. Ka mandir nga thai da la import lai ti ka ma. Da. Ni ka liang ka elaka, ni ka liang ka sen. Wat na ka liang ka, na ka liang ka civil subdivision na. Ka chini ka khaidu tu haidu kani to ka civil subdivision ne ka sai. Ka magistrate di chim ka tu case. Te ka khaidu tu ka chini to wat na ka liang ka civil subdivision to i chini ka chingam to wa. Ïa ka tu ka thaw, ka jingchna jong tu bru ïa ka tu ka mandir. To man illegal tu. Namar man kumto, ba ïa to man khar surok. Namar wan man por ka surok ïa ka man he ani ïa ka chnong ïa ka ul. Om ïa pynchna ni man. Ïa win da wit ka ïa ka nong nai ti pa ti. Ïa win da ïa ka chnong da complain ka. Ta halor ka ti ki kyndon halor ka ti ki jing jor. Ka liang civil subdivision ïa, u mynta u kyndon ka nubru to wa hap weng wa. Ma hap weng te. Te u weng ka tang wa hap i thaw u churi. Okay. Kata da em ka jingthmu nga, ka liang ka subdivision, u to da kyrpad ka to wa nga to u, ka subdivision to order ka to u weng ka, to wa nga u i thaw u. Tapi, mele ka kam ka order ka subdivision slem to da ba. Ini ka liang i sngewthuh wa to wa, ka thaw hatu, aman ka ko kim ha. Nga wat ki dkhar itu kena video chi na. Kan mut hi ka application di nga. Nga bi thaw ki. Ila bi thaw ki jingthmu nga tawa. Population ki bulu itu dalam jumlah apa ki. Trai 2% eh. Nga ni am kita 1%. 2% dan. Te nga kwah u to wa nga kan man ka por ju, kan tu ki bulu ki kan tam ju ne sendai bulu em request tu am to wa. Phi to long pynbring phi u em citizen kro, u man phi Swiss phi u ïa i thaw. Kata ka jingthmu nga. Tawei namar ba, da lem e ki bru ïong i, da katu ka chnong hatu man, da, ambit da, da bela da ki kha. Man da i ha war i. Ka jingthmu nga to wa, ki bru ïong i to em nang ngai tu nang wa, ïoh khlaiñ shuh shuh kata ka riti dustur ïong i, lane ïoh khlaiñ shuh shuh kata ka kam synshar ïong i, to wa, naduh mynchwa ka kam i elaka ïa kata ki thaw shuh ki kha to wa man ki nongkreh. To ki wa ong ki permanent resident tu. Man ki nongkreh, rescue ki hadien hangtu pat ka liang ki miu ama ka man jia ka, kan ïoh abik. Ïa ko chan u thapot. Ka tun ka liang ai ïa nang tu para khana ai mi ha tu ka kan. Hynrei ki report em hi. To ba ki em ki snem ki ba ka liang ki ma, em ka tu election em ki ma to ki lo hap tu sia party ki. Te naduh ki por tu kan ni da lai ka tu mo khang da mi. Te tu cerita. Te kane ko em kam to wa, to i chini eh ki tu em itu, naduh rangbah chnong, waheh chnong, naduh seng chnong, bad em ka tu kane ki member le, hapoh ka ki le, jit ki ka elaka, ki le nga to wa, mostly to wa, ki bru ïong i 100% ki ba em itu to wa ki executive member. Te to ka jingleh jong ngi. Te tang kwah shuh shuh ba to ba ki briew jong ngi to ban ki nongshong shnong itu. Em ki application to kan de thap ki. Tang ïa por to kan pynlong ïa por to i thaw ki. Ha ka last ko i thaw ki to ba ki briew ne syn bai hi. To ba i thaw ki. Tang ka to por ing ing itu ki nongshong shnong itu rap nyong ki ngan. To ba ki leh pan ki tang ïa i. Te jingthmu ïa nga to um ïa ki, hynrei kwah ba ka, ki briew i u em lang itu, nang ba, ka plan shuh shuh ka ban synshar ki shnong. Te na ka liang nga te, haba toh ka PMAY, ki yung ki sem ki tui ki kan ong. Na ka liang ka em ba jingmadan, haba toh um hau shna ki construction ki building. Te, hynrei mynta u tip ki por, nga pun ki por, ka man ba. Te, barabor hi namar, ki waheh shnong ha katu ka thaw, jia em ki, u buh ïa ki khar. Em bad ki wan ki waheh shnong ki elaka hi, ki pynlong ki hi, ki u Doloi u Pon u wan u wan u ïa man Sandai, na Tapur, na Sangkhat, na wan wan ki thaw em. U Pon to u in charge u shnong. Te, mi u ong haduh ha ka wan ka stage, ha wan ka por wa to wa ki rangbah shnong ha katu ka por. Ka man i lad u shna. Okay. I ka tenang ma, i tang kani sa joint committee. Ka elaka. Te i klam i shiphang ka mandir. Te i klam i shiphang ka kam shna ïing haduh ha. Ka pro. Na kani ka sap le. Ni ma ko itu. Te i klam i tang na rangbah shnong ba la pro, ba la so, ba la pro. I klam i phah issue ka mandir plus ka mandir, ka mandir ko i tip i to ba. I phah ka mandir, la u em i lang i, i biang. Da ko ki liang ka shnong, i lang ko mo da put. Ka man u pynlait wan ka man u settle ka thaw na phah wa ka kam ka jingkwah ka civil solution to wa, u tum prau plus u i thaw. I ka liang ka manu mala i klam i to wa, ka thaw mi i un phah ka kam ka jia to wa, ka thaw jong ka mandir to i ka ka. Ki skul da beit ka elaka, ki monit da beit ka elaka, plus ka mandir ka elaka, ym ong kata ka jingngeit kata ba ym hau i. I ka dei ki warim. I kata da pynïap mynta ka dei ni kata ba ong ba ka mandir jong u Trai u Bani. Uta ba u weng ka da la ïoh uta u boi u hato em kata u mandir hato shna weng. Hato i dei u dei ka. Te la kita tem ïoh, ïoh i thaw jui. Te kata na klam ko ma committee, hynrei ka finalize to ka na ka han ko ka meeting ka wan, ka tiaw wan. Ka mong phi kane ka PMAY ki tu jingshna ïung hato ki leng ka ki documents ni. I chnia ba ki rangbah shnong. Te kini kin to bre phi. Te ki wan ko ki jingeh ni ki NOC le kam phi to u lai ko tu. Chynrei ka kam ïoh kane ka kam jia kane ki building em ki. Ïoh ki sem skhem ki. Te, ki ïoh ong haduh ha wan ka bynta ka wan ki por to ba ki rangbah shnong ka tu por ki ba i ki jan usi. Nangta da slem ka por u tres ni ka. Ma nangta ki ma ka ong i ka tu shnong tu ka thaw shnong cha se. Kini ki bai kini ki data ki wan wan trai ni ku em. Ba te. Te ka liang nga kate, te ha to ka chnong na ka rohi. Ki bynta ku to ka issue ku dang jia ki santrik. I dang follow up, follow up i ka. Te ko to ka mandir ka mong to ka committee ïa nga to i ka lam ka Saturday. Te daw man meeting ni, daw ki chim meeting ni. I ka lam ka duka ban u i ka u leh, i thaw to bru, ka kam ka order. Te haw to u te daw settle ka ko ka committee. Te ka jingïalang ka chnong ka committee ka chnong ka plus ka elaka. Te ka liang nga kate ïoh ong. Te ïoh kate ka ïoh ka sem kate documents kiba kam ka ong ong ki pan ki ka jingïalang kam jong ni. Sem ki documents kiba supply ka. I chnia kate rangbah shnong ka tu. Oto oti to pa ïoh i wan wan jingïalang wa ïoh niam niam che ki. To wan ki supply ka wan supply ïoh support. Te haduh katne ruh man nang ko em wan. Te ki issue kiba em mulu mala hapoh ka shnong Latra u waheh shnong kane wa thung ka. To man wan waheh ko putih. Biang biang ko. Te i tang i man sngewsuk i to yang kan tu rangbah shnong. Te hachwa i tu te i ong ka tu kan wan mata. Am ju em ko elaka ju em ko elaka ka ken kita wa. Ma tang ka kam i ong ka wan i ko i chi ta kun kam ni em kia ka jing i ki jing sñiaw ni. Em ko chi ka. Te haduh kate, haduh kate, ïa nga sngew khublei shibun ïa phi na ka central body, na ka Joint Student Union, ba da putin phi kane, te em jingkyrmen nga u ma. Oto ba ïa kane ka kam ïa ka kam kane, oto da file case, ba mari ïa nga nga kate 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 ka. Ba lang ïa nga oto ba man ïoh ki wan evidence ki ba kane, ba ïa ka nga ki da follow up ïa ka. Te ïoh wan ba khublei shibun ïa phi, da ban phi na ka jingshong shong phi, ngi skhem ba kane ki jingeh ba chem hapoh kane ki thaiñ ka ngi, khamtam hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ki man ki ba wan wan ba ki man ki chem chem khia. Khnang ba i wan i wan i ba sngewthuh i ba sngew ei ei. To, kumno i ba ma i ka jingman i ka jingshemphang i man i ba duna. I la kini time i ong. Hynrei sngewbha ba da ba i lang i ang i wi. I wan wan i jingeh i ba i jingeh i. Wa to wa pynman da pynman da. Lai da lynti kham tam. I to wa chong suk chong saiñ. I ka kam lynti juk ka ni. Wan na wan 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 mi. Ba pra i lai choi i. Kin ong. Ma pa pra i lai choi i. Hynrei da man sha i bru em ka jingkhleh. Naduh mynsiem. Da nga tharai ka vision ka jong i, u man ka juh. Da i wan wan ïa u jong. Da ka liang nga ka kynduh ïa phi. Ïa u man u nang khreh kam ngan da ngan wi wi ka por wi ka por. Wan lang lang pai ba wan wan jingkam nang ki. Ka kynduh ïa phi chet ïa chet ïa nang. Wi u Blai ki jingshemphang ki stad. Nang nang ïa phi nang la ju. Ïa phi ba ïa ta ka jing khia jingkhan jong chong chong ka thaw.